Kijingker khu bakan jaman sem hau kres. Kijingker khu bakan jaman sem hau kres. Kumno ngapoy siya ka jingpule kadai namar ba. Ublay u siya na kaman sem jonga kini ki por balak dap pak kam selami ban pule ya ka Bible baro kabadani kitu ki kentian hau kres in Christ. Dengan le ya ka word study ya kitu kentian baro kabadan in Christ. Dengan syambun baki iki ba itanap ba. Ban bu lang ki haju. Ban bu renti lang ki haju. Kalau nggak subjek ke ba setengah adu kata-kata. Kebai mensem adu kata-kata. Ban ini ya ka jing jeleu jong ka gospel. Bat ya ka jing start ka babun sertap ka jong ublay. Ban siu spa ki breu. Bat nganget ba ka ni ka jing pule jongi kan yalam yangi iway kam shan shu jisu kan don kata ka jing trang ka ba kam jeleu shu bat ka jing sliang ka ba kam jeleu shu bat ban kwa ban itu shu ya u bat banum kwa ai shu an rei tangu kres kata kan kada ka jing temu jong kan ka jing pule jong i menta ki jing ker khu ba kan jam sem hau kres ya ka tangi syam po Ephesus kal nong ka ba ningkong ka dekat ka balai kani ka dekat ka ongkum ne long bala ker khu ya u belai baru pa u Jisu Kres u bau turai jongi u bala ker khu yangi da ki jingker khu bakan jaman sem baro ha ki jaka benang ha u Kres nang ni kan ngayo ya kanika kertang jong kanika jing pule jongi ki jingker khu bakan jaman sem ha u Kres kadon sakawai da dekat hapo Ephesus kalanong kabalai dekat ka bashpau hadu katwai kani ka kalan chpang ka jing start jong blai chpang ka jing pen im jong ui ki breo kong kumne khnang ban yo pentip menta ha ki jing sin shar bat ha ki bor ha ki jaka benang da ka balang ya ka jing start babun sertap ka jong blai kat ba kum ka jing thmu bom jikut ya ka ba ula thmu hau Kris Jisu ubau turai jongi kadan kata ka jing thmu bom jikut ka bau blai la thmu hana ha u Kris Jisu nishet pule bhai gitu ki dekat ki ba iman sem hapo Jeremiah arab khandai dekat bakat wai pikma bau blai uang ngadon ki jingmut ki banga perkhat phang jong phi ki jing perkhat ka jing su to om jong ka jing sneu henrei ban ai jing kerman ya phi ha ka bakut wang adon ka plan nam ta jong phi bat ka plan ka jong blai ban ai jing kerman ngi ha ka bakut ki kadai ka ne ka bau pol wang ka jing thmu bom chkut ka bau blai ra thmu ha u Kris kadai ka ne tarangi pule ka testament bat mai ngin syam ya kata ba ka plan jong blai ban ai jing suk ban ai jing kerman ngi ha ka bakut kadai ka plan kadai ka jing thmu jong u ka bau la thmu ha u Jisu Kris manshwa habang pule ka Bible habang pule ko mekini ki dekat ki badan ya gani ka kentian hau Kris ka shuyat lat step bana ka jing shon jing mut hai tai kentian hau Kris kam dan thang henry menta dang langsung thu kamut ayu ban long hau Kris itu kentian hau Kris I kam don jing mut ban ya ka to ka senten barok ko wai tu blai udon ka jing thmu ka bawa thmu hau Kris pai bat ngapo Genesis kalnong ka ba arpu ad khat bakhat pra pikmau u Paul uong ba ya ka gospel ya lap menshwa u Abraham tingnya pet kay ka gospel ka ba la ya lap hau Abraham menshwa namar ka jo ka gospel ka ba ngi ngat kadai ka jo ka gospel ka ba Abraham ngat aklampa Genesis ngong kalanong ka ba arpu ar ka dekat ka ba khat pra ublai pikmau hapor ba u pen I hau Abraham ya ki klor habnai bat ukulari u ba ki sembai jong uru kin salongkat ki klor ka banai had dekat ba khat pra
la ong kum ne bat ha usambay jong me ki jaj ben reu baro ka perthai kin ya pen ker khu yela de naba mela ko ngu ya ka ktien jonga blai ong kum no Abraham hau sambay jong me ki jaj ben reu baro ka perthai kin long ke bala ker khu mdai tang ki jiu handrai bat ki jantel baro ka perthai kan long bala ker khu hau sambay jong no jong Abraham tiladangi pai po Galatia lanong ka balai khot bakhan reu upol wong kum ne te hau Abraham la kran ya kita ki jingkular bat ha usambay jong u ong bat ha ki sambai kumba shapang ki babun henrai kumba tang shapang uwai bat ha u sambai jong me ubalong ukres te upol hangne upen shai kan ba menshwa ka jingkular la ayo ha u Abraham baru blai wang hau sambai jong me ijai ben baro jong perthai kin long bala kerku te upol upen shai ba kadau ba la ong hau Abraham u sambai kadon ka jingmut ukram kran shpang ki babun handrai la kran ka ha ka singular u sambai ka bathau tang shpang wai baru ong ba tu sambai u de Jesus Christ te ladangi ni sheme ka jingmut ka bau Paul ula yo jing penshai nu Jisu ka gospel ka bau blela ya lapo Abraham kadai kai hau Chris kijai ben bar jong ne ka perthai kin long bala kerku ha u Chris hau Chris te kan ne kadai ka gospel ka ba baha ka bau blai ula thumu lupa hau Chris udan ka jing thumu ka ba bom chkut ka ba krau ba bat kane kadai ka plan kat kum kata ka jing start ka ba bom chkut ka ba bon sertap ka jong blai bat nang ta ni dai kran spang ka jing khot yang aya phi u blai la khot na me aya phi ula khot ula jet dai na bat kata ka jing khot kadai ka jing khot ka ba kum no pinda pulih po Filipi lanong ka balai de khot ba khat sau hang tu la ong ba kadai ka jing khot ka ba kham shaneng ka jong blai ka ba hau Christ Jesus the high calling of God in Christ Jesus u blai la khot yang aya phi hau Christ tong chpule khandiat ya ka to ko ong kum ne ngabe shapersha ka dak ban yo ya ka jing ya thong ka ba ka jing khot shaneng ka jong blai ha u Christ Jesus ka jing khot u blai yang ai phi ka jing khot ka ba kham shaneng ka dai ka jing khot ka bu khot yang i hano ha u Christ Jesus kita ki kten man chwa ki chu ya lat nani shukun mau bai tang ka jing khot ka ba kham shaneng ka jing khot ka ba kham shaneng ka jong blai hande ka kham kut ang ta hande ka dai ha u Christ Jesus bat la dangis ngo thu ya ka tu ka ba ong hau Jesus ka jingmut ka kalabak kan ai bor yang ai phi phai bat nga po Philemon kalanong ka baning kong de khot ka ba handreu ko ong kum ne ba ka jing salok ka jinga jong me kan yo long ka ba don bor ha ka jing tep ya ka ba bha bar ka ba phi shau Chris upol utho show Philemon wong ba ka jing salok ka jinga jong me kan yo long ka ba don bor ha ka jing tep ya ka ba bha bar ka ba phi shau Chris na kwa bangin ne pule na po King James namar po King James kong kum no by the acknowledging of every good things which is in you in Christ Jesus kwa ba ka jing phla jong phi kan long ka ba don bor phi ha ban tep ya kita ki aka ki jing ker khu ki ba ni don hau Chris lada ngi kwa ba ka jing phla jong ni ka jing slok jong ni bat ki wei ka long ka ba don bor ni don kam ban tep
ya ki baru ki babaha ki bangidon ka bangingi yo ka bangingi don da ka long hau kres nomar hangni pol kran shai wong ba ka jing salok ka jing nga chong me kan yo long ka ba don bor ha ka jing tep ya ka babaha baru ka ba pi hau kres jisu te mentas ngin ya pet na ka ten ublai bangin tep ki kita ki bangingi don hau kres jisu te ka long ka badan kamba ngi bangin shapan kan mau na ka por ka bangingi don hau kres namar teng teng ni tep ya kita ki tangba ladang ni phais ka jing em lajong habang pet ya ka jing em jongi ni em pen ban la kumba ni la kelat ya ka bangingi don hau kres te tagadaw ngi don ka jing phla ka bakumno haki breu jong ani ka perthai ka jing phla ka batlat ki breu ki petangi ki that ki ingya hande kam dai banlong kum ta para bangai ki breu haba ki petangi kin yu i ka dor ba breu jong jisu kin itanat kan pen khi ya ka do no jong ki bakin wat ya ka bangingi don te ba ka jing phla jong ni ru kan long ka badon bo ni haban tep ka bangingi don hau kres jisu ni kong ka bangingi don ka bangingi yo hau kres jisu ka ka jing penem ta de ba khong san ba ka bangi de ban kan mau apo arthimuthi lonong ka ba ad khot ba shpeu arthimuthi kalonong ka ba ar ka de khot ka ba shpeu ka ong kumne namar kata ngai yaisha ya ki baro na ka banta ki balajet ba makiru kin yo ya ka jing penem ka ba ha u kres jisu lambat ka buram bom chukut bangin yo ya ka jing penem ka ba hano hau kres jisu ka jing penem ni yo hau kres jisu nang ta phinda pet ka tu kalanong ka balai jong ka ju ka shthi kalanong ka balai de khot ba khat san kran phang uthimuthi kong bana mandang khlung mela tep ya kita ki jing tho ba khut ki bala ban pen start ya me sha ka jing penem da ka jingat ka ba hau kres jisu te ya ka ni ka jing penem hau kres jisu ngin yo da ka ba nget hano hau jisu kres kalong ka ba shai ba ngiyo e ka ni ka jing penem ka ba hau kres jisu da ka ba nget hau jisu kumunong penem ba donong suspa jongi kalong ka ba shai ba nang ta lada phin pet ya kalonong ka ba ningkong sai ka ede ngiyo hau kres jisu namar menta ni pet ya kita ki jing khu ki ba kanjam sem ki ba hau kres te saka ide ngiyo haba ngidoni jisu arthimuthi lanong ka ba ningkong ka de khot ka ba khandai ka ong kumne ubala pen em yangi bat ubala khot yangi da ka jing khot ba khut om kat ba kum ki jing le jongi henrai kat ba kum ka jing thmu bat ka jing ai jong u hi ya ka bala ai hangi ha u kris jisu menshwa ki ya bom chukut ya ka ne ka jing ai ba ka ne ka jing thmu kumbangi le pule mana ka ne ka jing thmu bat ka jing ai ka jong ublai la ai hangi hano hau kris jisu te ngin yo ya ka ne ka jing ai lada ni don hau kris te ngisha yakran bahas phang da ka jing ai lapan em ya nga ya phi ngisha yakran bahaba da ka jing ai lapan shat borang ai phi ban job ya ka pop henry ka bible ko ong bai ya ka ne ka jing ai la ai hanga phi hano hau kris jisu ka jing ai ka wan hangi habangi pedang yu jisu ting ya pule hapo yohanes ru ikan mau nam u yohanes uang kumno u yohanes uang ba utau ktian ulalong bakan jado bat ngilayo kami shan ya kaburam jong
Kaburam kabadakat kajong ukun bala kamarwai. Ubadap dak kajing ai bat kajing shisha. Te ka Bible ka yathu ingi ba kajing ai kadon hau Jisu. Niyo ya Jisu, niyo ya kajing ai. Kata kadai ka basutanat. Nangta hapo ningkong kuren kalanong kabakat san dekot ba arpu ar. Kong kumne namar kumba hau Adam barok ki yapno kumtaru hau Chris an pen im ya barok. Te kumba hau Adam ni barok ni long ki ba yap ha ka jimut ka bakenjamin sem. Te kumtaru hau Chris ni barok ni long ki balapan im. Hau Chris ni nyok ka jing im. Hau Chris an pen im yang ngi lada ngi long hau. Tagadaw saong ba hau Chris barok pertai kan long bala kerku. Namar bau Jisu ulong uklik jong ajong pi umi kemat amta jong ajong pi. Ulong unong penim jong ajong pi. Ulong u bami peli haka jaka jong ajong pi. Ta kadai ka jing shisha. Tenang ta hak bai dai bat kane ka jing penim ka bang yo hau Chris upol utho ro po rom kalanong ka pra rekat ka ba ar. Upol uong kumne namar kata ka hukum ka jong mensem ka jing em ha u Chris Jisu kala pelat yanga na kata ka hukum ka jong ka pop bat ka jong ka jingyap. Ka banla ban pelat yanga pi na ka pop na ka bor jong ka pop kada stang lada ni don ya mensem jong Jesus Christ hapo jong ajong pi. Bat ya kan ni upol uong ba kadai kata ka hukum ka jong mensem ka jing em ha u Chris Jisu. Kani kan kadai kata ka hukum ka bala tho ka do no jong ajong pi. Kumno la tho ya ka hukum ka do no jong ajong pi. Kadai da ka jing don jong mensem u Chris hapo jong ajong pi ban pen ya janga ya pi ha ki an bat ki hukum jong blai. Ban pen so thu yang ai pi e ka monu blai bar ban pelaru yang ai pi ban le ka monu blai. Kadai kata kaniru kadai ka jingker ku ka bang yo hano hau Chris. Tagadaw habangi puli kini ki kenten ki bangi syam ha Bible hau Chris ngimdai ban syuyat lat no kumtu kadon ka jingmot habang hau Chris kamot ba ngingat hau Chris bat ngingat ba udan hapo jongi. Bat kadai ka jingker ku ka bang yo da ka badan yo Jisu. Kata kadai ka jingmot. Nang ta hakatu ka dekat ka baningkong ko angkum ne. Nomar kata menta amdan ka jing penram ya kita ki ba hau Chris Jisu. Ki bom yat kat bakum ka dok henrai kat bakum mensem. Sakani ka wai da ka jingker ku. Ladang ilalong hau Chris amdan syuk ka amdan syuk ka jing penram. Ka hukum ka nomla syuban penram yang ai pi soitan nomla syuban penram yang ai pi berskai da ka bom la syuban penram yang ai pi. Kani ka dok no jong ajong pi. Kanum la ban penram yang ai pi. Namar ba ukres uba ema pi ukam krau bani ka dok no jong ajong pi baru kam krau bani ki baro. Te takadaw lada ka donut ka pendramengi lada usoitan u pendramengi ki breu ki pendramengi ka hukum ka pendramengi lada ngila ngetsishan do ka donut baro ngimdai syu ban snoram. Map yang ai pi la pen kesan yang ai pi. Ni la long ki jingtau ki batamai. Nangta hapo Ephesus kalanong ka ba a dekat ba shipau. Hadin jong tu ka dekat ka balong ba da ka jingai ai la pen em yang ai pi. Da ka jingat hau Jesus Christ. Ti hadin ka tu ha ka dekat ba shipau upol uang kumne. Namar ngilong ka jingtau jong u bala pelong ha u Chris Jisu. Ya ki jing le ba bah ya ki bau belai la kre lupa bangin yo yat haki. Ublay ula tau thama yang ai pi bala pelong hano
hau Chris Gisu thì cái chừng thao thầm mai trong ublay yang ai phi là thao thầm mai hau Chris namar ba hau Adam ni kham long shu hau Chris ni la ya klap no ublay ne man ta cái chừng thao thầm mai là thao yang ai phi bangin long hau Chris ta cái chừng thao thầm mai kam de tang kata bangi im no ka jing em bathmai kam da de tang kata ka tu ka de tang kiso na ka balong hau Chris henry habong thau thmai ka de bo blai ula pelong yangi bangin long no hau Chris ta ka de jing shisha la pen ya so la pen long ka we yangai phi baru Chris mat ka bible ko ong ta ba pen so ila de hau trai ulong ka we ka man sim ka bible ko kani ka khot ko ong kum no namar ngi long ka jing thau jong u bala pelong hau Chris Jisu ye ki jing la ba ba te ki jing la ba ba hang ne pe ki wan hadien dai nam ki wan hadien kadon kam ye ki jing la ba ba dai ngi kan ta nyom dai ba nim don kam shu ban la ba ba hendre ki wan hadien ka baning kong ai ka dai ka ai kar kum ne kani ka khot ka baning kong ai hang ne ka dai bangin long hau Chris ki jing la ba ba kin sa wan hadien ki jing la ba ba le ki de ki so na ka ba long hau Chris andau soitan mentau pen kelumar ye ki breu ubu shwai ki kam ba khmat khnang bada ka jing persang jong ki kinum poi she kinang du jing kerman bad ba kin yap klamu Chris bat klamu blai handrai menta ka jing ai ka wan hanga phi klam dan kam kita ki baro nila ban pedang ki jing khu blai kumbang ilong hau Chris te badda la thau thma yangai phi hau Chris yangi la pen kre ru bangin la ban le ki kam ba kare kata la pen kre yangai phi ban ya tha ka jing em ka ba thamai ta ga daw pol sa ong ru apo ar kuren kalanong ka ba san ka khot ba khat nyau ong kum no kum ta la daw ei ru udan hau Chris ulong ujing thau ba thamai ki ru ki ba rem ki la do no hakmi ki baro ki la jialong ki ba thamai dala thau thma yangai phi hau Chris dei hadin katakan baka jing em jongiru kasakala kasalong thmai no baki ki baro ibala dap kindu no kinum wan shu anga phi ni wan shau Jisu kumbangi long ki ba pop ki ba domryang ki ba bitar ki ba dap da ka jing si da ka jing shuan apo jonga jong phi ki bom la ban yai sha henrei dang la wan shu Jisu pendap yang ida ka jing e wa yang ka jing jamno jong u ka jing sha jong u e ki so jong mun siam e ki jing long ba ba u pelong yang kumbau blai kwa yang bangin long henre ha bangi la chu Jisu ni la kumbang long ba pop bat rengkat bat ki jing duna jong a jong phi baro kane kapan kan mau yang hadu kat nu blai ulale isin ayang hadu kan nu blai u pedang yang da ka jing e ka bom chukut khalam da pet kumnu ngilong ngila le ayu ya u nyawi kita namar u Chris la yap li yang ula map yang ya phi nanta harum kalanong ka balai ka khot ka ba ar phusau ya ki ba la pen ksan ai da ka jing ai jong u kan da kata ka jing siu spa ka ba ha u Chris Jisu kan long basutana u blai la pen ksan ai yang ai phi da ka jing ai da kata ka jing siu spa ka ba ha u Chris Jisu amdan jing siu spa amdan jing pen ksan amdan jing ai shabar jong Jisu baro kini ki jing ker khu kibangi setep kibangi se yo sngaw bha na kapor kitu baro ni yo how Chris ka download how Chris ka we ka khot ka ba sutanat bha ka ba kran kolumi kini ki baro ka dai ka bangi shama po ningkong kuren ka lanong ka ba ningkong ka khot ka ba life how kani ka khot ka ongkum ne te da u phi philong how Chris Jisu
ya uba da ublay la pelong hangi ka jing start bat ka hok bat ka jing penkut bat ka jing suspa ka jing start ka hok ka jing penkut bat ka jing suspa kini bar ngi yo da ka bangi long hau kres namar hau kres ni yo lut e kini bar tagadaw la dangi wade ka jing start ni wade ka hok ni wade ka jing penkut ni wade ka jing suspa ni hap let chu jisu ka gospel kalong suk hadu kata-kata nimdan kamban penkalan da ki theology jonga jong phi da ki jing batai jonga jong phi kolosai la nong baning kong ka khot ka ba ar phu phra ka ong kumne ya ubang ya lap da ka ba snang yi ubriu baro badda ka ba hikai yi ubriu baro ha ka jing start baro bangin yo penyang yi ubriu baro ubajanai ha ukris jisu ngidon kam ban smuthu kamut ayu ban long hau kres khnang bang habang ilet ban snang ban hikai ki wei ninla ban penyang ki bro baro kum ki bajanai hau kres jisu kumnong in penyang ki bro kum ki bajanai hau kres jisu lada ngingim smuthu ya kita ki jingker khu ba kenjaman sim ki bangingi dan hau kres nginomla namar commission ka bo blai u aya ngai phi kadai ban let shak perthai amdai tang ban pelong senran ni ki breu amdai tang ban hikai ki sphangu jisu handrai bau kres un yo long hapo jongki katu ga khot ba ar phunyo ko ongai kata ha ki bau blai ula imon ban pentep katnu kalong kata ka jingkhan rai spa ka buram kane ka jingmayan hapdang ki gentle ka balong kan u kres api ka jingkerman ka buram hadin kata pat soong ba ngidai ban hikai ki breu khnang bakin yo long janai hau kres jisu da ka ba ngia connect ye kini ki artli ki dekhot ka dekhot ba ar phnyau bat ka dekhot ka ba ar pu phra ke ka ba phi yang tu ga dai ka ai ban long hau kres kamut ban danu kres apo jongi shai lena nama had dekhot ba phra ka crunch phang ban long janai hau kres jisu nda ka dekhot ka ba ar phnyau pa de ka crunch phang u kres api ka jingkerman ka buram te ban long janai hau kres ban yo ik jingker khu ki bakan cham sem baro ki badana hu kres kadai da kabai don yo kres hapo jonga jong phi tagadaw hatu ni kan mau na am ya ka ai ka ba don hapo jonga jong phi habang election ni shatai shanu bang election hangno bang i don ni kan mau na am ka ai ka ba don hapo jong nganget ladang ikan mau ladang idon kan ka jingtep ka ban ne apo jongi ba ukres u em apo jongi ka jing em jongi kan nong ka job thiaw kan no ka jing em jongi kan dap da ka jing kaman kam num don jing khuslai kan num don jing sosi ka dan tang ka jing kaman namar ka bible ka ong ba ladaya ngi la pen ksan hu kres ngi don ka bala pen ksan da ka jingat ngi don ka jing so baru blai being justified by faith we have peace with God ka bible ka nang tas ka ide ka jingker khu ka ba ublai ula thmu lupa hau kres pitep la dapin pule gi jing sha bat phi nget haki bat phi perkhat ki ane pin song ka isu an kwa dai tang jisu Efesos ar khatlai ko ong kumne henrai menta hau kres jisu ya phi ki bala ju jengai no menu la penlong hajan ha ka snamu kres katno jing sutanat nila long ki bala khlat no ublai namar jong ka pop nila jengai no ublai nila sakama no ublai nyam te pi esho shphang ublai henrai menta
da ka bau blai pha yu jisu khun bala khamarwe jong u shakani ka prathai lapelong hajan no yang aya phi how chris kei ka baling yang aya phi baru blai kei ka bapune so yang aya phi baru blai dan tang ka wei ka jingking deu chris kan mau ka jingking ka bau jacob pu pos new mushwa hapor bau u mi no na yang u pet no namar bau shapting ya u iso u pos new hashtag lenti den am hapor bau thia baka jingking lapun nadu na khandau shadu shabana bat ki angal ki akiu ki hiaraka bat u jisu u penshai hapo yohanes long baningkong haba ukran show nathaniel u penshai ba ki angel jong blai ki akiu ki hiar hau khunu breu katu ka jingking deu jesus christ yang ai phila pne so hau jesus christ tagabaw sa ai kerteng u jisu hapor bo wan shanish ka perthai la khodi uru emmanuel kabamut u blai lambat ni amdai no jisu minom la bane jan baru blai compare hadu kanong pule bible compare hadu kanong doai compare hadu kanong sya jing et compare hadu kanong leki kambo bah bangin persang ban penya jan lde baru blai kata kanom la lada ngim long hau chris minom la namar ke ka bapenya jan yang ai phi baru blai kadai kane bangin long hau chris ban pediang yu jisu apo jong takdaw hadu kanong jisu utrang ban tiet hakadok no jeng ki breu ban kerpat ki ban yasa ki ban terwai ki ba uni rong apo jong ki namala da ki sha u ban rong apo jong ki kadon ka jing so su kadon ka jing kman kadon ka jing so hun ka ba ka perthai kana ma ban ai bat kala ban pendap ya ka jing thli ka ba breu ula persang ban pendap ya ka handrai kamdon jingmot tang u jisu ubala ban pelong ya kajing em jonga jong phi ka badan jing mot bat ka badap da kajing suk kajing kaman ka ba mla shu ban batai kalong shisha kumta kalong shisha la dang ingat nangta hapo galatia la nong ka ba ad khat ka ba saw kong kumne bat kataru namar kita ki para ki ba arsap ya ki bala walam sian hapo ki bala ya wan sian hapo ya ka ban sentiat ya ka jinglat lu jongi ka bangidon hau chris jisu khnang ba kin yo pelong marau yangi ako ban bele jingmot hai tui kintien ba ngidon kata ka jinglat lu hau chris jisu ngidon ka jinglat lu hau chris jisu kene de jing shisha amar ka bible ko ong ladau khunun pelat no epi pinlong ki bala lat no da shisha astanat bai ka to ka dekhat kadai na po yohanes pralai punreo ladau khunun pelat no epi pinlong ki bala lat no da shisha da pentikna da ayangi ber ka assurance ka jing so scam bala daun wan khun jong blai po jongi un ayang ai pi ka jingat lut ka bangim pa ju sham meno ha ka jing em jongi tagadaw ka jing kali kalong ni mat na am ya ka ne ka jing lut ka ba tang khunu blai marwai ula ban ayang ai pi upol uang try ulong tau mensem bat ha ka badon mensem u chris hang ta ka don ka ka jinglat lut de tang la da don u chris hapo jonga jong pi ba ka jinglat lut ka ba shisha kan yo ban sanshar hanga pi ya ka ta la thopo ar koren kala nong ka ba lai da khat ba khat nyaw nang ta skeida pinum la shu ban jerte ya ka jingkar khu ki bangi yo au chris jisu tamangin apet namaru blai usha yangi ban tip ekini ki ke namar bakanong ka jingkar khu ka jing ai men seme ai pi ban jerlo de ki kawai pa kawai ka benang kanum nyam jaka ya ki jingkar khu ki bangi yo au chris jisu ndai tongin apet yakini ki dekhat namar ba kanai men seme ai pi hapo ar ko ren nong ka ba ar khat ba khat saw kong kumne henrai ka long ka jingu yo blai uba penrisa yangi halaka sngi hau chris
Bat uba penpau ya ka jing ubi ka jing tep jong u dangi ha ka jaka barok. Ha ka Bible pareng ko ong thanks be unto God which always cause us to triumph in Christ. Amday tang bangi chu job kumto handray kadai ka jing job ka bangi yo how Chris. Namar kamdan kanu ka jing job ka bangi ngi job shabaru Chris. Nomor Paul uang ngala ban le iki baro lang bau Chris bo pensyat bora. Tagadaw ni aingu ublay nam ta ka jing job thiaw ka bola ai hanga pi how Chris kadon ka dakot ka batho e kata kadai hapo ka shthi ka baning kong skinong kuren kalnong ka bakhatsan ka dakot ka basan punyo ko ongkum ne henry ka jingu ya ublay ubala ai hangi ka jing job thiaw daw Jesus Christ ubau try jongi kawai ka jing job ka bangila ban job yu soitan kadai kane aingu yu ublay bola ai lupa ngi ka jing job kanu galong ka bastanat la dapin yalle baru syaitan da ka batit lupa bola ram lupa namar ukres la dap job lupa yo mentada ka wan kanu no ka jing pensai ladangi ya kendo e ka jing pensai da ka ba aingu yu ublay bola ai lupa ngi ka jing job tiau ukres jisu ngin job henry ladangi klat ba how Chris ngila ban job ngin sya control ha gitu kijing pensoi but ngin hap ha gitu kijing pensoi kan mau bala nang ngilong how Chris ngilong ikla ka wat ngilong ki kla ka wat how Chris ki champion ngim dai ban klat ya ka bang ngi dan how Chris shano bang ilat ni dai ban kan mau ki ni kijing kerku ki bang yo te mentang ini point no sas ka way ka banta in point no ka way ka banta da ka batip ya kini ki baro ka bang nila epet mentang ki jingka khu ki bakan jam sem ka bang yo how Chris te kumno ngi dai ban long da ka batip ya ki baro tang ban shutep la biang ande ka Bible ko ngi kumne Bible nga po ar Timothy la nong ba ar khot baning kong tela dang ilong how Chris pet ka Bible ko kumne mame namar kata ku khun jonga tu pen klanya la de ha ka jingai ai ka ba how Chris Jisu habang ila tep ikini kijing ka khu baro bangi don how Chris ide ban long klan ide ban pen slori la de ladawan kijing pen artaten ki jing penduk men sem ide ban pen kan mawi la de bau Chris u emanga bar ngam long shu ka jing pen ram ngade ban kan mau ba how Chris ngla job ya ka pop ki wan ki jing pen shoy bat ki pen shakti ngi namar bangi i la de ki batlat hagado ni de ban kan mau ba how Chris kadon ka bor namar bayangi la ya so baru Chris ngim long shu marwai tagadaw ngi de ban kan mau ngi don yanu hapo jongi namar kham kraw taw ba hapo jongi bani uba ha ka perthai ka Bible ko wadai bakani ka jing tep kan long lano ai wadai bakani ka jing tep kan long lano ai bakani ka jing tep kan pan khlan yangi ha ka jing yat lenti jongi kong ki Kristan deban long khlan ha ka jing ai ka jong ublai nga tang tang abang pule kini ka khot nga jaw ki umat namar ublai habu khoding ban nga cha u khoding ban long shlor hey ublai ju pendu man se me nga phi chi sen rum judan barabor habang ngi syak pen shoy barabor haba ni haban nyat lamba ki jinga le ublai uang ba WhatsApp te ni don ublai u pa u ba pen shlor ni adu kata-kata nang ta hapo arth muthil nong balai de khot ka bakhat ar ko ongkom ne bat baro ki ba mon ban im reu blai how Chris Jisu kin shala ban
Tadang ila long hau kres, imru blai hau kres. Kan mau, ba ke borok bangingi la, ya kemon jong blai, ke bau blai pa ingi ban la. Kan mau bangi la ya kita kejingat hau Jisu. Mdai bangi la hi. Ngap kan mau bet ba ke borok, ke bangingi la. Ngidon yu Jisu. Ba try apo jongi. Ban pelong ingi bangin job. Ban pelong ingi bangin la ban la ya ke bau blai kwa ingi bangin la. Namar utau bala sedang ya kecing try babaha ngapi. Ke Bible ko. Un penjana ya ka. Hadu ka sengi ka jong Jesus Christ. Nangta habangi keren ru ngideban keren hau Christ ka Bible ko. Ya kata la tho apo ar kuren ar kat nyau. Bat nangta ru la tho ru bala dangin yap ru ngideban yap hau Christ. Ni em baru Christ. Wanum syapting la dangi yap hau Christ. Namar kadang don jingkerman la dangi yap hau Christ ru. Namar ba kadang kajing lipat. Jisu ang ngalong kata kajing ember kajing lipat. Utau bangai hanga. Unum yap lano ru. Kawai ka dekat hapo Kolosai kalanong ka baar dekat ka bahanriu ka ongkum ne. Namar kata kumba philap pediang yau Christ Jisu ubau trai. Kumta to yat hau. Kumba philap pediang ya Christ Jisu ubau trai. Kumta to yat ru hau. Kumba nilak sedang ningkong ngideban yai nek ru kum to da kajingat hau Jisu. Habong yat hau Christ. Kamut ru ban kan mau bah ke barok bang ile ke barok bang ngingilong. Ngimlong i ai ru am klamu Christ. Kare kata. Takdaw yap kan mau ya kiktian ki bau pol uang. Wasa na pna yang alam baru Christ. Ban nga em. Handai au mangasyu. Handai Christ kan yu em apo jonga. Bar kata kajing em ka banga em menta. Hagada nga em da kajingat kan ka bahu kunu blai. Ubala ite yanga. Bar ubala IT la dena ka benta jonga. Kadai kata. Kata kadai jing shisha. Ni kum ka balang ru. Ka Bible ko ang bang yalong kawai. Hau Christ. Yalong kawai. Hau Christ. Hapo room kadarsan hang tu ko ang ba. Kawai kamet hau Christ. Barhagalat yalai arpu praru ko ang bang yalong kawai hau Christ. Ladangi hang ne. Ngidon yung mensemu Christ. Bar nginget siya Jisu na do kadon no barak. Ngiyalong kawai. Ngiyalong kawai. But compare kibreu kidai na kano kabalang ru. Kibadan hapo Catholic na, kibadan hapras na, kibadan menta fellowship na, kibadan haki kanhon baper. Kidon shayu Christ bat ngi iyo Christ kajing em jong ki. Kidai ki henman ki para jong pi. Nimdai ban yo banya ki. Ngiyalong kawai hau Christ. Hot. Menta kidang dan nakajaka babakla. Tambah ngiyalong kawai. Ngiyalong hau Christ. Nomor kibreu jong ublai kidai kita. Kibadan ya kajing itu Christ hakada no jongki. Kadak baki longsha ki senran jong Jisu kadai lada kidon ya kajing itu Christ. Kisok jong mensim. Na kisok pinitu ya ki ka Bible ko. Compare menta la kidang don shanu. Jisu ong ba ngadon kilang brot. Kiba menta kimpat dan hang ne. Handai kawai kesngi ngan saya lam ki. Bat kini long shikan hun baru wayu nong aplang berat. Te ngidon ki para ken men jong pi na keleng ki kan hun Kristan baper in doi nam ta jong ki. Ubleun ai ka jing shlo bar ubleun ai ka jing shai ki
kumbau bleu la ai ka jing sha yang ai phi ban in selong ka wei ka kanon ban in ladang mi I mentang in sai I ki habana in sai I ki habana akmi lenti ya kata barang kwa ban penkut da kan ne ka dekat Filipi kalnong ka balai ka dekat ka pra hadu khatwai upol wong kumne hot shisha kan bat nga nyau ya ki baro baki long ka jingdu na ka banta ka jing baha kortam ka jong ka jingtep ya ukris jisu bau turai jonga na ka banta jong ngala du no ya ki baro bat nga nyau sindrom ya ki khnang bangan yo ukris bat ba an syam yang ha ubom dan ka hok ka jong ngahi katakan ka bana ka hukum handrai kata kabada ka jingat ha ukres ka hok ka banau blai da ka jingat bangan yo itu yo bade ka bor ka jing pat jong bade ka jing selok ka jing ai sha jong habala penis rem yang ha ka jing yap jong la kumnu ngan yo kot sha kata ka jing pat na ki bayap para bangat ai bakani ka jing pule jong I mentas phang jing ker khu ki bakan jam sim ki bang don how kres kan pelong yang ai phi kumbalong upol bangin kloi ban du iki baro tang ban yo kres barban syam yang ai phi how kres barba nginum sing sarong shu halagi jing la hok jong a jong phi henrei bangin shane haka hok ka jong ublai kabada ka jingat how Jesus kres barbakan pelong yang ai phi bangin thrang shu ban itu yo jisu kane ga de jing thumu jong ka jing pule jong I menta ba how kres ngilong ke bala kerku batu ngin petang shu ai bo kres unong hakmat jong a jong phi ki baro angin e te ungin kan tiu yo kumbalong Yohanes kadai yo ban man kraw rayanga ya ka ban man re season bangi kan tu yo kres shibon ki man sem in sakala ka pamut shisha shibon ki man sem in sa phai shu blai to blame kur khu yang ai phi la kan ka kubor ne lej bak nga ka jing dwai ko pa jong yu ba panang kublai shibon ko pa ba ba yagini ki jing kur khu bakan jam sem baro ki ba phila ayang I hau kres shisha ngi long ki bala kerku namar hau kres ngi yo e ka jing embam chikut skaipat kabaduna ya kata hau kres ni download iki bar skaipat ngin kwa pa bada blai ka de kan ni kan baka perthai ka dan kam bat ko pa ai boring ko pa bangin ra e kan ka khubor ski breu namar ka perthai ka dan kam yu kres batang ya uhi badai bakin yu I ya kanika jinglong koridor jong kanika jing shisha ukres hapi ka jingkerman kaburam namar kanika de ka jing kan rai spa kaburam ka ba phi phila the lut ko pa hangi ki breu da ka jing kan du ka ba crowd da ka jing it ka ba bom chukut kublai shibon ko pa namta kanika gospel ka ba bahaba phila ayangi abangim don lat shu im don jingkerman shu phila pen shlai ka man sim jongi da ka jingkerman da ka jingkman ka bomla batai shu ko pa namar ba how kres sai sen pat nila empat nila jalong ki ba matla andre mentang nila yoi nila long ki ba sakma andre menta la syampat engi badla wala mengi khamsha jan shu shapi ko pa bane ka ba ni julong menu rupa kublai shibun ko pa wana senda jongi ker khuingi ka ni ka por ak tengu jisu ngi twai bat ni panik ni baro amen